Sashi sen pat ngip yang sumbhai pi, i break jong blay na ke leng jaka, ke basngap at sya scoring i. Ngip yang sumbhai pi sya kanika program ke basaw, jong kanika program ke bangi ai kerteng, kanika dika por ke jong pi batu try. Long lai lut bani shem benda bangi haga jeng mani ke jeng ro eka kerteng ke jong try. Bakum juru ban sngap ban sya skor ban bat ban pusan nakaketin ke jong blay. Klamar tatin abapi ai benta iba kodor ke jong pi ban sngap nakaketin ke jong blay. Pinum do nong pinyo eka jeng kerku ke bakrao haga jem ke jong pi.
nega tumetrangi roi mengi mani mi oh mere oh Jesus Tuhan mani lai trai nega jan mi hallelujah hongi mani me trai ham dan shona lord jong mi tangya mi Jesus hongi mani mi ngamani mi ngamani mi atrai ngamani mi ngamani mi ngamani mi atrai ngamani mi ngamani mi ngamani mi ngamani mi atrai ngamani mi oh ngamani mi ngamani mi ngamani mi atrai ngamani mi oh ngamani mi ngamani mi ngamani mi atrai ngamani mi oh ngamani mi ngamani mi Jesus ngamani mi atrai ngamani mi oh Christmas yang nong rembes ken tang do thala shang wei nga shen tang do thala shang wei nga shen who Christmas yang nong rembes ken tang do thala shang wei nga shen tang do thala shang wei nga shen ngamani mi oh ngamani mi Jesus atrai ngamani mi hallelujah ngamani mi ngamani mi atrai ngamani mi oh Christmas yang Christmas yang nong rembes ken tang do thala showing a shame oh tang do thala
Ngashanyami, hallelujah. Ngashanyami, Atroy. Ngashanyami, oh ngashanyami, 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 Atroy, Atroy. Ngashanyam, oh ngashanyami, ngashanyami, tanghami Troy, ngashanyami, tanghami Atroy, oh ngashanyami, oh ngashanyami, ngashanyami, oh Jesus 정아 ngashanyami, Atroy, ngashanyami, oh Christmas yang, oh Christmas yang, no rimbas came, tando talashawe ngashem, tando talashawe ngashem, oh Christ, oh Christmas yang, no rimbas came, tando talashawe ngashem, tando talashawe ngashem, ngashanyami, ngashanyami, Atroy, ngashanyami, oh ngashanyami, ngashanyami, oh Jesus ngashanyami Troy, tanghami Jesus ngashanyami. Ngashanyami, ngashanyami, Jesus, Atroy, ngashanyami, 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 Atroy, ngashanyami. Oh Jesus, ngashanyami blay jonga. Hami betang hami ken go try, kachingem kachungi try. Kalong lene ingi try, bingit shanya aki kita pertai try Jesus. Oh kalong lene bingit shanya ken go paki prio. Kalong lene bingit shanya aki bor jagri ke pertai try. Kalong lene try bingit shanya ke spa ke pisa ke tingkat try. Oh kalong lene try Jesus. Nawar kini ken go try kalong tangi siap ken go pa. Kibam danya kanong rim ke bas kem ken go try. Henry di tak mami try nong rim bas kem ke jengem ke jengi. Belong kanong rim ken tu try ke jenget ke jengi try. On the way pat the Lord jong me ken go try. Hallelujah try Jesus ngishene ami ken go pa. Meong kita ke basanya try kilong ken go pa kumuli lom sian. Upam lawan pen ki ken go try. Anam dan balawan pen ki ke jengi try Jesus. Namar hami try Jesus ibu ngijing shania ke jengi try. Oh ngashania ami. Ngashania ami. Atroy, ngashanya hami, batang hami, ngashanya hami, hallelujah.
ngashanya amin atrai ngashanya amin hu Christmas yang Christmas yang no rimbas kem tando thala shawe ngashemo tando thala shawe ngashemo Chris Christmas yang no rimbas kem tando thala shawe ngashem tando thala shawe ngashenya amin ngashenya amin atrai ngashenya amin ngashenya amin ngashenya amin atrai ngashenya amin Oh, ngashanya. oh ngashenya Praise. oh Jesus Menang believe ngashenya atrai Ngishanya autrai. ngashenya amin Jesus Amen. Yemeni yemebele Praise God. Amen O ngishanya autrai. Ngishanya hagijingular gijingu. Hallelujah Jesus Ngenget baro kibay simbenta haginiga program kamday tangka program Henry kadai kapor ka bakodor ngalaban ong kadai kapor ka bakodor kabangidon ban penlut ban unong penim jengi sipor kat bangidang ruwai kadai kejeng ruwai hagani ka janmen kamansim ka jonga ka sonskem ban shania haudrai Baha ka basyania haudrai ban ya ka basyania hau pajapom u David wong ini gikintin don ki basyania hau pajapom don ki basyania hakikulai ngalaru banong don ki beri ki basyania hakabor bakiktiar jangka perthai Henry ngakhot ngakentui pi Dungin bu ke jing senia jengi hau trai. Kumbau David Wong ladau trai umlang nagaliang ke jengi. Kata kinong sun kelangu teli ini. Ringa aingu yu blay. Habang ibu ke jing senia hau trai. Unom penleran dalelerwe. Hagani ke janmit ngakwa ya kaban. Ya samba pi katukan ni nagaktin ke jong blay. Bangakwa Bapin pelet ya ke jemut jemperkat jengpi. Saka ketian. Bonsin nga jepin kan mau ya ki parabangay nga ong ikini kikintien. Si kintien na kakitien ka jeng turay. Kalabiang ban pen kelai ka jengim ka jengi baro kaway. Di hagan ka janmit. Nga kuha iya ka banya bentabat pina ka kitab jeng Prophet Isaiah kalanong ka balay pusan. Pai bat nga bentana ka kitab jeng Prophet Isaiah kalanong ka ba lay pusan. Ngini puli kadekot na do kadekot ka balay. Bat ka basaw. Ka baong ini gintin. Tupen klan pi lagi kti bat lot. Bat tupen skem iki kosiu ki basator. Kata ka deka ktiin ka jong blay.
hang ni ka kting ka jong blai kong tu pen klan pi la ki ti ki batlat ki jong pi ngam tep ha ka ni ka jan men ka nungot nap ding jong pi pis ngau ba ka kti ka jong pi ka tlat ba kumbangi ngi tep u blai lo ai ngi ka ni ka kti bangin le iki kam min dan shibun ki kam ki jing pendep ki jing turai lembaga ni ka kti Andre haba ka kti ka tlat baro ka met ka tlat hang ni ka ktin ka jong blai ka ong ka ni ka ktin ka banau trai ka ong tu pen klan pi la ki kti ki batlat kata ka kubor na trai let's say dan na pring jong pi ke ba pidone ki kti ki batlat ka ba pimla banra shau blai bandra ekikti ke jong pi shau blai lada ki tlat kita ki kti ke jong pi pen scam ma ke jomit pen klan bat kata ke jing pen klan ke de ka ktin jong ke jinget ka kam ke jingle jong ke jinget bat aba pisdang ya ka bat pen klan ke kti ke jong pi pin yo snow ya ka kamba ke jong blai ka ban tre ka kti ke jong pi ken mau ha ka wei ka sngi bau Joshua bat ki sipai ke jong ki lech ban yele ya katma ki her shagatem jong katma ban ya kun dagakti ka ban bor ke jong ki Henry Moses ula kiu shalor jong ulum maka Bible ke to kong bau Moses ula rai ki kti ke jong badan ka por ka bau Moses ula tlot ki kti ke jong ula pen herno e ki kti ke jong supo badai hangta bau Joshua ru ringkat ka kenhon ke jong kis ngau telat, kis ngau thaj. Bat kim sola ya ka ban yat shakmat. Bat deke ni kapor ya ka ba Moses. Uyo iya uhor bad yu aran budan hajan jango. Uhor bad aran kelai mere. Ya ka ban lum yiki mau. Bat ban kenton yiki diki mau. Bat nangta ban shime ka kti ka jong Moses. Ban rae ka kti ka jong Moses jarong. Bat nangta baro arngut uhur bodo aran kila kentiu ke kti ke jong Moses. Bat ka Bible ke tu kong kat ba Moses udang kentiu ke kti ke jong shajarong. Joshua baka kenhon kila yobor banya kunnya kata ketma hadu bakin de job. Balai ke kti ke jong blai ka ong tu pen klanye ke kti ke batlat ke jong pi. Namar ka kti ke jong pi ublai ula aye ke bakodor. Haka testament ke bat mai ka Bible ka ongkum ni bukti ki bapanggen yo kia pinra iki bsen bek nyang latha me ki kti ke jong pi ke ka ba pin le kan man ba ka kti ke jong pi rela da ka kti ke jong pi ka tlat la da ka kti ke jong pi kam don bor kum nu ken pin yo ban ra e ka jing pen kia kum nu ken pin la ya ka ban ye le ya ka thma ha ka jingim re ha ga ne ka jan met nga kwa banoi pi ublay wang to pen klan ki kti batlat ke jong pi balai ki kti namaru blay don kame ka kti ke jong pi ublay penun kame ka kti ke jong Joshua ban job e katma persya ya ki nongshun jong ki Israel ublay penun kame ka kti ke jong Moses ban yele persya dia usim paro bad Moses daga kti ke jong ulay yele persya u paro bad ublay penun kame ka kti ke jong Moses ban kat arliang wak ya keduriau besau. Bat ubleiru ukwa ban penun kame ka ketiga jongpi. Andai kan mau ka ketiga jongpi ka don kam ban ra sajarong. Namar klemu blei penam la ban lei. Ujisu wang klemanga penam la ban lei. Nang ta ka ketiga jong blei ka ong. Hang ni ka ketiga jong blei ka ong tu pen scam tu pen klan ya kini ki khosiu ki bastator. Kaya gini ki kosiu. Barbor. Kan mau bakat ma. Kabangingi yakun. Yakun yakat ma haki kosiu. Haki jingduai. Lada ki kosiu. Ka jingduai. Kala telot haki jingim ka jumpi. Kanega di kapor. Kabau turai kwa ban. Penklanyi ki kosiu. Bastator ka jumpi. Ban pen scam ya kita ki kosiu ki basator ke jompi ban dem ki kosiu hagejat ke jong trai ban ya keren badu trai ban ra ki kti ke jompi sha ke jing dorengkat ke jong blai ban pediang nau trai ya ke bor ke jingai ai ba ke jingi senai
Bat abap bagakti ke jongpi ke long klan beki koksiu ke jongpi ke basator mentah kila scam teriang hage jing duai kila scam teriang hage kejat ke jong terai kan mau kan ikut ting ke jong blai kong kumni tu ong hagita kiba ka donut ke shepting tu long scam what shepting hakmi ublai jongpi unwan bat ka jing penher keput ka jing penher keput lep mbat ke jenglek keliang ublay unwan ban penim yapi kata kadai ke baka Bible ka ong haba pila pen scam ke ti ke jongpi pila pen klanya ke ti ke jongpi ban ra shau trai ban pen kentang ke ti ke jongpi mano trai shim ke ti ke batlat ke janga shim ke ti ke batlat ke janga trai pen klany mame Banang ta ki kok siu ki basator ke jong pi pen scam how try bada ka ba ong try ngan dem ki kok siu pen ngapen scam ki kok siu ke jing duai ban ya keren ban me ko try kani ka di ka kubor ka ba pila ban ong ya ki parlok ke jong pi ki bahiyeng asem ke jong pi ya ki para ke jong pi ki men ke jong pi ya ki kme ki pa ke jong pi ya gitu ki bapang ke besitom ya gitu ki bril ki batolat ki baswai bat kibala bat da gejing tiang gejing sir ban ong iki what shifting kani ka kubor ka bapila ban ong syagita ki badang saudang jongpi what shifting bat ngaru ngakwa ban ong syapi ki bas ngap yang haga ga janmit what shifting namar ublay unwan ya ka ban penhiar keput yakin ong syun ke jongpi Ublay unwan ban le keliang ye kinong shun ke jongpi. Wayu tau nong shun jongi. Kinong shun jongi kimdai ki para bruyo. Unong shun jongi long ka sni jong ka jingyap. Unong shun jongi long ka bor jong ka pop. Kinong shun jongi ka long ka jingpang ba ka jingsitom. Kinong shun ka jongi ka long ka jingtuk ka jingkerdu. Kinong shun jungi ka ka jing bankia ya ka jimut jing perkat ka jing ketang ka jing pai donut kita ka di kinong shun ka jungi re haga ni ka por ka bambenta ka ni ka kong kubor ka babha na kwa ban ai shapia ka ni ka janmet what shifting tanggawe ka long pidon kaman kongo ka jing kongo ka de ka lenti sya ka jing pelat ka jing kongo kadika lenti syaka kamba kajing kongu kadika lenti syaka borom hagani ka janmit compare hagano ka benta pidon haga jing shepting ka jing khuslai pidon haga jing pang haga jing shitom pidon haga jing tuk ka jing kerduk ka jing kutlat handai ka ni kadika por ka jang pi badu blay wang what shepting kani kadika por ka bangan wan ban pelat ya pi kani ka por ka baublain wan ban pelat ya pi un pelat ya pi da ka kti ka badan bor ka jango bat la dau train wan ban pelat ya pi hatu don mu kita ginong syun ke belak ban nang bat ya pi hatu don jing pang ka badang la ban bat ya pi hatu don kita ke jing ba kita ke lomba ke ba dang la ban yeng le persya ya pi andre hagan ka janmi ngala banong tu le kemen kawe ka bang akwa ya pi ba pin le kemen ka long dem ki khot siu ka no ka jaka ba pi fidon ra ekik tiga jongpi haga jaka ka ba pidon ra ekik tiga jongpi jaka kentang ga jong trai dem ki khosiu ga jongpi haga jaka ka ba pidon hagi gejat ga jong trai mano trai na bread no ga jing shifting ga jong baro ya ga jing kuslai ga jong baro ya baro kita ki jing ban ke haga jing jonga ba ka ni ga por ga jing pelai na ka benda jongpi ngan duai na ka benda jongpi ka ni ka tribe of hangas ngongu ime ablenim da kanika kubor ka mami ai ha ushakriu jome bad ngala pelat ya kanika kubor sa kita ki beri ke badon kam kita ki beri ke badon kam ya ka jing pelat bad minta try ken pen scam ya ki khosiu ki basator ke jongki ken pen klano ki kti ki batlot ke jongki beken ra shame bagane ka ke kubor ka bang akwa ban ya thu lupa ya ki what shifting na mar ha ka ne ka klip mat ka bamenta ka jing pen khya ka jing pelat ki kamba ka jomblai ken jana ka banda jongpi ka ne ka de ka minute ka ne ka de ka second ka ne ka de ka klip mat ya ka ba pen pediang ya ka kamba ka jomblai tolong khya ka jemut je perkat jongpi pediang ya ka jepen khya ha ka donut ka mensim ka jongpi pediang ya ke jempen kia hagi dekot met ke jongpi kam tam pediang ya ke jempen im ka bawan ja hapi menta lengba ka jengai ke jong Jesus Christ plai ki pop ke jongpi barok ho trai
bat ka jing map kan wan na bat on sat iki pop ka jing barot da ka snam ka jing bat on pen khoi je pe bat pin long ki ba khoi ha ka teng ka jing jisu lap lai lo ye ka kamba ka jing play men ta kam ne amen pilaban no amen baru tra la le ka kamba nam ta jing pe ngi don hang ni ya ka bangin yo sngoru ya ka testimony le ne ka jing pla ka jing pe ka e ka bo bleu la le ka jing im ka jing pe Blame God, who you be, God bless you, amen.